Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Unoy alam jong inohi ka school contract. Kibadan hapo kalama jong Meghalaya Lower Primary School Contractual Teachers Association. Ubabu berbor yang tem haka arpo terik urisau arajar arpo art. Ulalai banyak kendo yo sembut menteri rangba kejela. Uba Preston Tensong. Ban pensengau ya kejeng jong inohi ka school contract balasha wengkam. Ubabu berbor ulapan pauru. Ya kejeng jong inohi ka bakam ketak tangi ki shimet. Nai ka ketak lang ya yeng kasem jong kiru bat kum juru. Ka penstom yaki haka jingmut jing perkhat. Haka bayadai bakania ubabu berbor lapan pau bau sembut menteri rangba ulakular bansara ya kini jing pensngau syaka jingalang jong kenhun menteri ke ban salong shen kanang ban dubla ban shim ya genu sinjam nakaliang jong sarkar jela. Nakaliang ajong ikino ya kai kontrak kum balatip kum ki Meghalaya Government LP School Contractual Teacher Association Meghalaya ngila persang banyaj kejeng ya keren mentala asnam duna buat nyela mi sya surok ban pensngoi kejeng kejong kani kade ka step ke banengkong ka bangi kesin ke banengkong bangi yo bani kendo deputy chief minister ai nyemyo ka asuran ka bebiang handai ka ka bangi yo tendong jingsai ba penbiang jinong kam jongi kelomba ikular ilakular ban yathir hapo ka kabinet naga benta ka jing ka jongi te hakini ki tio banwan is ajiktit ni wani kendu yang ba ka result ka bami naga ta ka jing ya songlang ka jongki kata ya keren sepang ka jing ka bangi kendu kina hikai menta kam dai tang ka kata yang simet kala kata ru ka hing kasam yaki khun ki kiti don ki pernah kai ki bangapua bani thu asya pai ba kalong ba kila haban poi sya jaka sumar sangkeru naga benta ka tension ka ba ka depression ka bakidon tengai pa ka sarkar habangi pensngoi kini gijing kan perkhat yaki jing jongi kina hikai tanta don ki bala hakip kan bakidang hikai hakipor ki ba mansua kila IT mat sim hadu bagi nohikai uban na jaka khiat ulai chai sya border Assam ban ai ka service ka jong barok chijing te yu penyo penlong ya itai nohikai ki babun ki nohikai bakin yo jingpang ka ba mla ban pen khia sho te habadon kum kini ki ka jing IT mat ban sim na ka benta ke jing baha ju ki khna school na ka benta ke jing baha jong ka jala ka sarkar kan thau kalat kum malakular asar deputy CM bain keren bani keren ya thir bo ka kabinet ki jong ki ba na ka benta ka jing baha ka jong te nagada daw ngirukum kinoi kai watla ka jingya danti jongi kala la asnam dunaro ni apkerman ni ka ek babha ka ba isa deputy CM la pen pau deng jongi